Kajing pentip ka Central Recruitment Board Meghalaya Police kala penmi ya kene ke notis menta kasih ke arpo pratarik November arhajar arpo saw. Teleng ba kane ke notis ka Central Recruitment Board Meghalaya Police shen kan sapen sedang biang ban penmare ya ka kampulit lane ya ka physical efficiency test. Te ya ka tarik bat ya ka detail jongka physical efficiency test kin sa pentip biang te ya ka mentahi ki kerpat ya pi ba pide ban ya sya pide ban ya bat pide ban ya trelang knang ba kacing penia jongki ya ka ne ka pet kan long ka ba ya bat ka ba job. Ka Central Recruitment Board ka kerpat ya pi ba phimde ban sya elam bakla lane phimde ban ngai haki khubor hamsaya ndre lada phi don kanu kecing sngau artatin phila ban lejmi haka office jongka Recruitment Board hamoro Shillong lane phila ban shu kontak ya une u helpline number ubala tho hangne henriu not lai we henriu saw ar nyau lai te phila ban shu call haune number lane phila ban shu lejmi ha office hakapor badai kasngi tray omdai hagasngi shuti kublai shibun.